Kajing salat kibuar kamariang kabawan tik kum kanem snew. Klashim hadu henyu teli kim simbriu. Haki shnong badan hakaput mosenram. Hakane kasngito ding. Tad hadu bayo ekene kakubor. Kite ki henyu ngut kibaklat ki kentup. Ye kisan ngut hadangar. Iwe haboro rengku. Iwe habet kora. Kat bahaken mensaupat hadu menta ompal asatia bansei. Ye ki ar ngut shikurim. Kibalasyak tiap hakak hendau. Kabakam sngsi kalong bahadangar. Iwe ne kibaklat dei hebret padang henru benai. Kat ba ukpa wala ulalaj im. Udang don mentah padang kajing syak sumar. Uba HM syang pliang MLA katany. Ulapan pau kajing snusi. Halor kene kajing ja. Badia tu ba mar senyo jing tip. Ulapan tip syuk menteri rang ba kejela ukun rat kesang ma. Ba nak liang kesorkar. Kan saai jing rap mar saulak tingka. Syakilong ying. Jong kilanot kibal klatno. Nak te kajing tua kandau. Ulai tu uba ulatmu ban lej syekti kijaka. Henrai namar kajing tua surok. Hakaleng kibenta jong katai mosen ram. Umla syuk ban poi. Bar ulap tharu yaki engineer ketanat PWD. Ban pendep no apo arp saw kenta. Ban penku yaki surok beratua. Nang bagi ba kin syak kata. Kajing jia bosusi sisa mentaka step bang yo ya kakubo. Na yo nengkong ka telepon call na u video jungi. Ba open tip ba kaladon kajing tua kando. Bat kelarat ya yeng jong kita kibrio po tangan. Nangta uang ba soman kidon kibrio kiba light don kibrio na sakut po tangan. Nangdo ngayo jingtep ba kadon sagoy ke jingjia bororku akaba uwe ukna ulayap. Kabalai jingjia kade ken mensau kata kade kaba kiong ba kikon kilalayim re kakmi ukpa sakut po. Biang nadang yo sagoy ke jingtep ba habet kora ka hangtaru kerja kung kata ke jingjia kaba don kibas laklat. Te kalalong sisa kejingja ke bosungsi kum kene kasi pil klayu i ba kumno uni uslam udang jol man kapor man kaminit hakane kasnong jungi amusundram namar sengyo ekane ka khobor nalami na yeng nalawan sene amusundram but don kejinga kendo banya review de yakikam kijam bat video nantang ladon kejingelang bat executive engineer jong ka PWD kaba nadon kam ngan syong bat engineer PWD kalong baki surok barok saudong jong kane ka konsumsi kila sakut lut namar balak tua ke kendo de ngidon kam mengin pengkoi dia ka surok sywa knang ba kijingerap kibade ban penpoi syakini kisnong barok kibala syam lanot ki kali ki de ban yo ban poi ki pulit ki NDRF team SDRF team ki ban po disaster management kiru kimla ban poi segini ki jaka ba jia namar ba ki lak sakut lut lak tua lut ki surok dia mau sundam menta ngalayo ban keren yang chief minister de ayo Konrad sama bat ngalaong batai ui ki jingjia jong ni tanjung ini de chief minister nasoban aingo iu ba ulak kloy ban peno ya ki jingrap buang ba ngin pa barok ki jingrap kat badon kam nakale ka sarkar ban yarap ikini ki bri ba simlana bat kumju ulong ya ki brio ki bala klat on ai mar saulak tengka kum ka gratuitous relief nakale ka sarkar bat ngala ai kuble iu ba kerpat artan ba subha ba budin lumba ke district administration bat kumju ki department of revenue and disaster management baki nirap ban penbudin lem ban penpei kumno bangin yo bangin sei kini kimet jong kini ki brio ki benang sakut hapo kani ka kendo kapasungsi kalong hapo dangar i wei kemi bat ki khon laingut katamut barok saungut ki ladu ekonosim jong ki te ukpa ki layo bakin sei kemenrau udang don hapo hospital sakwe ke jingjak basusi kalau haken mensau hawa ukpa ke kemi kila yo bakin sei ya ki khon sabar ki dang mut bakin dang sei tiar biang na po tariyeng te hai itai por ka tua no ka kendo ka tap ka ban sundan ya ke yeng jong ki ban ngingai ba
kim don shu protein nomor ba hadu kat ni por ki tim joka SDRF dane ki pulit ki wei kim pala bakin le ban poi ka jaka ban ra katir katar ban sei ya kata kamet dane ban weng ya kata ka kendo te kumju na bororungku ngidang up ya ka khobor bat na po bet koraro te nginget ba hakini ki kenta ki ba ngadang don hang ne mo sana ngadang budin ya ki kam kenamba ngindang yo ban sei no ini ki met bubut kenamba ngin ai ke jingrap bat ka ba kongsan ya kadai ba kini ki SDRF team ki de ban poi sa ka jaka la da kim poi kini kemut kan long ka ba ji ka ba sha ban pun khoi ya ka khando bat pun khoi man sei kini ki met kam dei ka ba suk shisha na mar ki team SDRF ki don ki machine ki ba khia ki don de ki kalir ki ba he te ngadang yo kren ya yo SP mentan ba di EDC ru mala de phone ni te ngala batai i ba kini ki SDRF team ki habya no takjat namar ban lech sedu ken bansau kan simport da kumnom no ban hier second sau 100% minute te kamot ki hab suba ha kamet lejong kat igitiar ki bakila makin ra ndai ban ong ban up kat ban da khoi ka surong ban kit da ka kali kamot kan long ka ba sisai lei ka di namar ba engineer jo ki di labo ya ki JCB man ki jaka ya kata ki JCB ngala yu ihi ki don man ki jaka namar kani tayo baro steo ka slap ka jur bahasa kani ka thain ngala ngadang suan na dangar man sisi tegala i gidon ki jaka batwa surok lo batwa khndo te ki JCB mar kum to hapo arkenta lai kenta hila yo ko ndre ya kum kani kum uni uslap ni pachu i sisa tala kan no post nem show te hakat uni uslap ni numla manin manong kamariang de kanung shamsia ka uni uslap ka surok katwa ki khndo gintwa ki yen gin suntoi bakai adu mungta bila i no ka long sun ka record in 24 hours maximum rainfall kapo edu 761 millimeter kata kade hakat ril tarik bunai Jun de laga 761 millimeter unha uslap hangni emotion ram apo aku sakanta kala long sisa ka record but let's say ka highest kade tang hau snam khat 1966 khat khandai spa amripum rio apa katam 6000 mm hadin kata kani kalong ka second highest 761 the hapo chisni man hap slap 761 mm kamde shisha kabakai kubor na kalian jonga si gipai bang sumsnong do katai mo suram kalom bakin soba bakin sumari lade kin ya pit bha bakin lada shisha ki yeng ki sem jong ki shong senjor ki sobha bakin kriya no na ki jaka sa jong ki kin lek an sa shwa hayeng jong ki bahyen ba sem ba kabaar kalong ba kinong shong snong jong ani kathan kin pet de ba kin dap kin biang bukhau uphan kita gidi ki main ki bangi de bangin bo shwa karpang ila dia namar ba ngimtip yo lese kadang sakut ke surok basai kin jenjar ki brio kin yo ban bang ro ndai na kalian sarkar ni don ngaru ngadon min hi ban pet ba la sisa ki sakut ki jaka lek ki jakawan jo ki snong ki thau ni de ban kentu yo video bat ya ka sarkar ba ka DC rumjo ba ki de ban penpoi ya ka nungkong ka marbam syakit kum kita ki snong ki basakut pra ndrei na sakut no hangni hamo sunram ta sin ring awan da jingmut mangan hiar sedu gini ki jaka bangan le man pe hi dala de ndrei kawa susi kalong na sakut no hamo sunram bom lai surok su ndrei ngala ongi engineer jo pirudi da kumnong no hapo la sai kini ki surok ki main road ki di ban light no namar kini ki brio kito ki bakhla na dangar ki dei ki brio ki ba shong basa hamo pen te kani ki met bro sau kli ki met nangthin na dangar ki lakwa ban ra no sha mopen ban litem te ni kwa ba kasurok ka di ban lai
kenang ba ngin yo man le don buram ya kini gi bakla khadu